Kawei na ka shnong kaba don ruh la ka jong ka polling station ha ka constituency kaba don ïa ka record ha ka jingbun paid ha kaba ïadei bad ki nongthep vote ka la mih shakhmat ban pynsngew ïa ka sur kaba dei ka dak jong ka jingpynrem ïa ka jingtreikam ka sorkar MDA kaba lam khmat da ka seng National People's Party, NPP, ïa kaba ki la rai ban ym shim bynta ban thep ïa ki vote jong ki ha kane ka election MP sha Lok Sabha kaban long ha ka 19 tarik u Ïaïong 2024. Kane ka shnong ka dei ka shnong Mawlai Salai Kariah kaba hap hapoh Mawlai constituency kaba don ïa ka jingkheiñ jong ka jingdon ki nongthep vote haduh 50,101 ngut ha ka election MLA 2023 bad kaba lah ban kiew mynta 83 tylli ki polling station. Ha ka election MLA 2023, katkum ka jingtip kaba ïoh na ka dorbar shnong, ka jingdon ki nongthep vote ka don 1,500 ngut bad ïa mynta ki la pyntip ba ka la kiew um duna ïa ka jingdon kumba 1,800 ngut. Ka daw aïu ba la pynlong ïa kane ka shnong ban shim ïa ka rai ban ym shim bynta ha kane ka election MP sha Lok Sabha 2024? Ka dei kaba la pynbna paidbah bad ban kham bniah ha ka jingbatai, la ïoh ban ïakren bad u Rangbah Shnong u Bah Chandler Shullai bad u Assistant Rangbah Shnong u Bah A Kharkongor. Ha ka jingïakren ki la pyntip ïa kane ka rai ki la shim da ka Executive Committee jong ka Dorbar Shnong Salai Kariah ha ka 27 tarik u Lber 2024. Hadien ba ki shem ba ka sorkar MDA kam sngap ïa ka jingud jingnam jong ki kaba ki la pynsngew ha ryngkat ïa ka jingpynkynmaw bad ruh haduh ïa ka jingbym patiaw ïa ka jingujor lyngba ka website bad ruh lyngba ki jingthoh kiba ki la ai halor ka jingbym pynbha ïa ka surok PWD, ka surok shnong bad ki lynti shnong kaba ka PHE department ka la tih bad thep pipe mynta la shisnem tam. Na ka liang kine ki rangbah ki la ïathuh ba ki la bun ki bynta kiba la sniew palat ha kaba bun ki nongleit nongwan kata lyngba da ki arshaka ki la kyllon bad ur la bunsien bad don ruh kiba la mynsaw bad la bunsien ban don ruh ki nongleit lynti kiba hap ha ka thliew. Na ka liang ka Executive Committee ka la buh ïa kane ka jingkyrpad ruh sha ki nongshong shnong ba kin ym thep ïa ki vote bad ban kyrpad ïa ki ban ïatreilang bad ka shnong. Na ka liang jong ka Dorbar Shnong jong ka Mawlai Salai Kariah hi ka long kaei kaei kaba ngi la mad ïa ki jingeh lyngba kine ki shisnem shiteng tam ïa. Mynta ha kaba ïa kane ka surok jong ka rud surok jong kane ka shnong, ka surok shnong jong kane ka shnong ka jong ngi, hadien ba ka PHE ka la wan ban tih pipe ban thep ïa kito ki pipe. Te hadien kato ka la shu ïeh kumto, khlem repair khlem ei shuh. Te kaei kaba kham pyndiaw eh ngi ka shnong ka long ba mynshuwa naduh nangtei na lad na ei ngi la pynlut pisa na ka shnong ïa ka ban pynbha ïa kine ki side jong ka surok lyngba da ka fund shnong katba ngi lah kot bor ka lah kham i khuid i suba. Te hynrei haba wan kane ka PHE pat de ka tih noh ïa kito ki ei kaba mut lah pynjot noh ïa kaei kaba ngi la shna. Te hadien kata borabor ngi la ju phone ïa u contractor, ngi la kynduh ruh markhmat ban kyrpad ïa u ba un sngewbha ïa ka ban ïarap ïa ka bynta ban repair noh kham kloi namar kane ka shnong ngi ka surok shnong ka long kaba rit. Te nangta ha ka por lyiur mynta kane ngi la ban da ktieh suda. Namar kito ki khyndew ki la mih lut strong to. Te ngi la mad da ka ban ïaid halor ktieh. Te hadien kato hadien ba la rang ngi bam sa da pum pum ïa ki ïing ki sem ki jong ngi kiba don markhat jong kane surok. Hadien kata ngi la kyrpad ruh ïa MDC ban pynpeit lem ban ïarap lem. Te ma i ruh i la ong ba kane ka dei ka kamram jong ka department ïa ka ban leh, te i ong i ngan shu pyrshang ïa ka ban ïakren kein. Te hynrei ka khlem seisoh i mynta la snem shiteng tam. Te ki don ki bynta ba kine ki ban ïa arshaka khamtam ki don ki jaka kiba kham long turning. Te da kynduh kali i kumto ki la hap ban ïaid sha kato ka bynta kaba mih ki mawria i kumto bad ki la kyllon to ki ur noh kein. Te ka don ka jing ban wanrah ïa ka jingmynsaw ïa ki bad kumjuh ban pynduh ïa kito ki arshaka ki jong ki kein ki hap ban phah shna ban ei. Te nangta ka don shuh shuh sa kiwei ki bynta kaba ka tih ïa ki thliew na ka lor jong ka footpath kaba ngi la shna. Te ka tih ïa kito thliew to. Te khlem pyndap shuh ngi la ïakren ïa kito u ong ba Na ka por sha ka por ong ba to ngin sa wan na kane ka taïew ban wan, ngin sa wan leh noh. Te hynrei kata ka jingïakren ka mut ka shu kut tang ka ktien. Shu buh, shu buh teng ka khlem seisoh ei ei. Te hadien kata, haba ngi i bym seisoh shuh, te ngi la ai da ka jingthoh sha ka department, sha ka EE jong ka PHE kein, ban ai jingthoh ban kyrpad, mynta la kumba ar bnai tam lane lai bnai duna ei la don ba ngi la leit ai ïa shithi te hynrei ngi khlem ïoh jubab ei. Te bad hadien kata ka long ba i rangbah shnong ruh i la leh ra tu ka online complaint. Te kato ruh ki khlem jubab ïa ngi. Te kaei kaba ngi sngewkhia na bynta ka shnong hi baroh kawei, na bynta ka bha ka miat jong ki nongshong shnong. Ngi kwah ba ka shnong kan long ka, lada ki la repair ïa kine ki surok ba ki pynjot lane kiba ki la tih kumto, ka mut ngin dang don ka jingmut jingpyrkhat ba ngin la pynbha ïa kato, ba ngin pynkhuid bha ïa ka shnong ka thaw, ban sar ban pynkhuid ba kan itynnad. Te hynrei kata ka jingthmu ka jong ngi lane kata ka jingmut ka jong ngi na bynta ban wanrah ïa ka shnong kaba khuid kaba suba, bad ka ban long ka shnong kaba ka pynsuk ïa ki nongshong shnong baroh. Te da ka mynsiem kaba sngewkhia ba ngim ïoh jingïarap, ngi la leit sha ka department ruh ngim ïoh ïa ka jingïarap, ngi la pan jingïarap na kino kino ruh ngim ïoh. Te ka EC da kawei ka jingmut ka jingpyrkhat hi, ngi la ïakut jingmut bad ngi la rai skhem ba ngin ym ïashim bynta shuh, ngin boycott beit ïa kane ka election MP kaban long ha ka 19 tarik mynta u bnai. Kiba bun hi majority na ka liang ki nongshong shnong ki la ïakut jingmut lang ba ngin ym ïashim ti, hei ngin ym ïashim bynta. Te bad kawei kaba ngi la rai kut hi na ka liang jong ngi kum ka dorbar shnong ka long ba lada ka government ka pynlong ïa kane ka election ka mut na ka liang jong ngi ngin ym khang. Mo, kaei kaba ka leh ma ka kan leh. Tang ba ngi na ka liang ka shnong ka mut ngin ym don jingkitkhlieh ei ei ruh em. Ngin ym ïashim bynta. Kaba ïadei bad kane ka election. Namar kumba shu ong noh ha ka por election ka sorkar hi ka ju khyndiat sha ngi ki nongtrei kam shnong sha ka EC jong ka shnong ban peit na ka bynta ka ïaid beit ïaid ryntih ka shongsuk shongsaiñ. Te hynrei ha kito ki election kiba la dep baroh ngi shim bynta, baroh ngi ïa miet sngi haduh ban da kut ka election, naduh ba dang sdang haduh ban da kut ngi ïa don hangtei ban pynïaid beit ïa ka election khlem kano kano ka jingkulmar kein. Te hynrei mynta te ngi la ïa rai kut hi ba lada ka sorkar lane ka liang jong ka department kam leh ei ei shuwa kane ka election MP, ka mut ngi la kut jingmut ba ngin ym shim bynta da lei lei ruh em. Ngin boycott beit ïa kane ka election. Kumba long mynta katu ka jingtrei jong kane ka la sah teng katno, katno snem? La shi snem shiteng tam ïa. Ngi la jan don ar snem man ngi la shah shitom kein. Ba bun hi ki para nongshong shnong ki la mad ïa ka jingeh, ki la complain sha ngi barabor, ki ong balei phim ïaleh kumta, balei phim ïaleh kumta. Ngi ong ngi la leh, ngim ju shongthait. Te hynrei haba kam seisoh ma ngim lah leh ei ei. Te hynrei mynta ka long ka sien kaba khatduh eh ba ngi shim ïa kane ka rai da ka mynsiem ka jingkitkhlieh, na ka mynsiem ka jingsngewkhia na ka bynta ki nongshong shnong hi baroh. Te ngi kum ki nongpynïaid shnong ngi mynsiem ban rai, ban shim ïa kane ka sienjam ha kane ka por. Ne baroh khoit ngi la leit, ngi la approach kumba ong ka ktien nongwei ma, sha baroh, naduh MDC, MLA, bad department. Te hynrei kam don kaei kaei ruh. Na ka liang u MLA ruh la shu kumto beit, shu kren kumto beit. Ong pynman ai da ka FIR. Namar ba ka sniew ka sor ba kim trei shuh. Ong kata te shano phi ngin ai da ka FIR ba kam lah ban long. Te ngin ai da ka shithi, ngin ai da ka ïoh, ngin kat ma ka long. Ngin approach sha ka lynti kaba dei, ngim dei ban ai da kata ka ïoh. Te ngi la leit sha u MDC bapli, MDC ba trei. Ngim len ïa kata, MDC u trei. Te hynrei ha ka jingtrei, ha ka bor barit jong u la approach ïa ka department. Hynrei ka department ka sngap. U additional chief engineer da lade u la wan, u la kular ban leh, hynrei ka long lehnoh eh. Ngam don. Te kane ngan shu bynrap khyndiat. Kane ïa kaei kaba i assistant rangbah shnong la ong. Ba phi i ka shnong Slaykyriah ka jong ngi ka shah leh beiñ. Ym dei tang ha kane, khat kumta la bun ki kam. Ba, ïa. Ngi la leit bun ki development kiba ki dei ban leh naduh ki MLA kiba rim. Naduh MLA ba rim ngi la approach, ngi la shu ong noh, ngi la dem ki dak, ngi la kyrpad na bynta ki lynti shnong, ki surok shnong, hynrei ym don jingsei. Te ngim banse ban pynlut da ka fund shnong, wat la ka fund shnong kaba rit ruh ngim banse ban pynlut na bynta ka bha ka miat ka jong ki. Ki lynti shnong baroh khoit ngi hap shna hi da ka fund shnong, ngi pynlut. Te ha kine, ha u snem 23 ngi la dep shna bha. Ha u snem 22 ngi la dep shna bha ïa ki surok shnong. La itynnad bha. Te wan PHE ka tih. Te la shu ïeh na kumto, te mynta la shu jot rathai kumto kumno. Kata kawei kaba i Assistant Rangbah Shnong la batai. Kaba ar pat ka long na ka liang ka um. Ngi la kyrpad ka um mo. Ka um, ka jingshitom na bynta ka um kaba shyrkhei bha hapoh shnong. Nga tharai lada phin ïeng hangtei hapoh Lailad, phin ñiew da ki hajar tylli ki u shisngi kin wan ban rung shane. Te katno kein kiba duk kiba pli ki lah ban thied um man ka sngi. Kim lah ban thied um. Haba phi peit sha kiwei pat ki jaka shnong, kum ka shnong Nonglum, ka um ka tuid ka lait ei baroh shisngi. Hynrei mynta ha kine ki taïew ba la dep ki ai ka notification ba ngin khang lai sngi ban ym ai um ba repair ïa ka um sohlang. Te mynta la shi taïew tam khlem ïoh um. Te mynta ki leh beiñ ïa ngi. Ki leh beiñ ïa ngi, ki leh beiñ ïa ki nongshong shnong jong ngi. Kim peit, kim salia. Ngi la kyrpad, ngi la kyrpad ki office jar jar. Ngi haba ngi phone teng teng sha kitu kiba peit ki off ïa ki mobile ki jong ki ruh. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih, haba kum ma ki kiba dei ban peit ïa ka bha ka miat mo, ka jong ma ngi ki nongshong shnong, te ki leh kumta, te ka long ngim banse ban leh da kane ka sien kaba mynta ba ngin, kam don jingmyntoi ba ngin ïa shim bynta ha ka ban ïa leit thep vote. Haba ngi jied ïa ki nongmihkhmat jong ngi kim lah ban leh ei. Te kan leh, kan myntoi ïa ngi. Kaba haba ngin ym leit thep vote. Te na ka liang jong ngi ki shnong ngi banse, haba ngi i ba ka la wanrah ïa ka jingeh, te ngi la pynlut noh na ka fund shnong 15,000 i ban repair ïa kata, bad hadien ba ngi la repair ka mut ki sa lah kein ban rung ki kali, ban mih ki kali kein. Ngi pynlut na ka shnong, ngi pyrshang ngi ban leh ïa kaei kaei kaba bha tam na ka liang jong ngi ka shnong. Te hynrei katno ngin lah, namar ka fund shnong ngi kam dei ka fund kaba heh lane kaba pahuh katta katta mo. Ngi donkam hi la kumno kumno ban ïoh da ka scheme ne government kum ka jingïarap kein. Te hynrei wat ïa kane kaei kaba kane ka department, PHE department ka la wan ban tih ban pynjot kumne ruh. Te hynrei ngi khlem ïoh jingïarap ei pat ba kan pynbha ïa kaei kaba ka la pynjot kein. Ka la shu long lehnoh kato ka jingpynlut pisa jong ngi kaba ngi repair, ban pynbha ïa ki site jong ka surok shnong kein. Kaei ka daw tharai ki ai haba kim lah ban pyntrei pat ïa kane? Na kaei ka daw? Te ïa ka daw ngim lah ban ong mo. Namar kim don communication. Kim don communication, kim jubab te. Haba ngi leit da ngi thoh shithi ruh kim jubab. Ngi leit verbal ruh kim jubab te, kim tip kaei ka daw. Te ngam tip kaei ka jingïadei ka jong ki bad u contractor. Contractor uba pyntrei ïa kane u dei u Bah DK Mawlong. Ba pyntrei ïa kane u contractor ba shim ti. Ba shim ti ïa ka Mawlai hi baroh kawei la ma ka la ïa ka Mawlai hi baroh kawei, kata ki nongkwar hangta u dei pyntrei hi Mawlai. Te shatai sha ïa u, mar ïa dep pyntrei, mar ïa dep pynbha. Hynrei hangne pat la shu ïeh mynta la jan don ar snem, shi snem shiteng tam. Naduh u snem 22 pynsdang trei. Te haduh mynta peit sahkut ka ïa. Te ka long ka jingeh ïa ki nongshong shnong bapli. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.